Kiri orang ba ki basyong basa West Kazil District kilapan penapaj ba bakandon kacing elang pensyai paj ba halor wa Aadhaar card. Kani kacing elang pensyai paj ba an penlong haka artarik nailar acha apsan haka por khat arbaji men sngi hayo nong stoin. Kacing temu jongki ban penlong ya kani kacing elang kadai halor kacing sya penpor haki bor sarkar ban pendon kam yo Aadhaar card haki babon ki penta. Kilong ru bagani kacing simrai chong kini kiri orang ba kadai namar la persang ban ud ban nam Syau MLA ban MDC chongki Henry Kim Shum la pensap alor kani kacing chongki pajba kila khot la weru ya ki pajba ban ya poi hakatai kasngi ban sap ya kacing pensyai hakatai kasngi an ya don lang ru kinong elam chongka Meghalaya Awaken India Movement Meghalaya Union Kacing haka ngibat pediang gin yau Aadhaar haka jing ya jongi ba kasorkar jalla harangkat lang bat Kakasa Hill District Council, Janja Hill District Council, Garo Hills Autonomous District Council, kila cup sengap jarja bat kim shimla la ban ai jing tip ne jing pensyai ha ka biang sengi ki pajba ha ka ba lawan rapan ban ya ka jing ka ba kraw yangi kum ki pajba kham tam la da phai saki dukisuk Kidon ru kijing persyang pan khanglat wad ya kiskim ai jing mentoy paper jong ka sokar pedeng kentup ru correction bat kiwe ubalong ulat pen im ya ki babun kilong ying long sem jong i ki baduk pasuk kadai ka hok jong i kum kinong sang sinong Bandawa ya ka jinglong ka pasyai bat ka jingle hok na kinong mikmat ma ngi kum gi pajba ni lajit pat ni lapha ya ki sya ka sarkar ka jing yalang pajba jong i kan long haka atarik jong unai la ajar kusan kawan sedang no haka por khat arbaji men sngi bat an penlong ru ya kene jilang sepai gejing yalang pai ba hayo nong stoin West Kazil District nagliang jongi ngi ke paru ya ki nong yalam jongka kenhun na ka AIM Meghalaya bakinya don lang ban wan penpau ya gejing ban kren ha gejing yalang halo ka hok bat ka jisha ka jingdon bat jingkasian jong pi ki pajba kan yarap yangi pan penmi ya kasur jongi lang nakam ta ka hok ka jingshai bat ka jingyada ya ki hok jongi ki pajba